Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakur chambugong batte gite natura kila ai da ke ejahar halor ka jingklat no jangkawe ka samla ka dayana dimre ch marak ya ka bala keno bakala phasi yela de bat kini ki kur kila keno baka jingklat jongka ka dai namar ka jingdon balet sniu bat omdei bakala da khat hi yela ka jingim laban kedo baya ka dayana ka badang puli ya ka civil engineering second year Hashilong Polytechnic Maulai lalap bakala sedian phasi haka hostel ka badan hakani ka shlam pulehi ya ka met jongka lalap haka hendeu tarik ujemang watla ka jing suba ka dei bakate ka samla ka penyap hi yela de henry kite kikur kila keno bakam long satya kumta haka hanyeu tarik ujemang kat bang gidang penkhut ya ka met haswa bantap ya ka met ka basa ngila syam bakila don bun kidak mong haka met khamtam ka dak ing rendang dak mong habaro artali kikti dak mong shadian urendang bat hakti kaman laong kite kikur haka ejahar bala ai haki pulet kathanat tura kita kikur kila ailang bat kidur kidar jong kita kidak mong kibaladan hakamet jong kate ka samla nalor kata hakata ka ejahar laong baka dayana haka santarik jemang kala pentep syaka kemi bat ukpa jongka bakaladan gejingania bat kiwei pat ki samla pulie halor gejing bom ya bet gejingalang ban ai khuble ki samla pulie kibaladei ban mi no na kate ka shlam laong bakita ki samla ba pulie lang kila keno yaka halor kata gejing bom ya bet namar dei maka kabala lum pisa bat ban penyat ya gejingalang Shushu hakati ke ejahar la keno bakati ka samla kala mat jing e namar ki para baya pule lang bat kala pentep ru baki don sangut ki samla pule ki badai ki kenthei ki bala berngam beset yaka nalor kata kite ki kur ki laong haki ejahar baya ka met ka basa jong kate ka samla la penhiar na ka grill jong ka jing khang yet khlam dadon lang ki bahi hasam ban sakhi bat bakane kalong persha yaka an kajaka balaong baka phasi yalade kalong kenjang bha dei satang ki bala tebet ban kiu haki jaka bakenjang ki ban la ban kot khlam dayarap manu kamla satya ka ban long baka samla ka basan phut hagaran yeng kan kiu shaka jaka bakenjang bat ban phasi yalade laong kite kikur haka juga por ki la pentep ba empat don manu ki nong penyat jong kate ka shlam pule Shillong Polytechnic ki bala pentep ne keran bat ukpa jong kate ka samla haduk mentah omdan satya ki brio na ka shlam pule lani kinong hikai ki balawan sanran lang ya kamet hakapor bala IT haka Henry tarik jemang omdon hiru wat tangkawe ka shithi ngolam shaki bahayi hasam nakibor badai khmi jongka Polytechnic laban rap kite kikur namar kata kite kikur kila dawa nakipulet bakin priang ya kate gajing ujor batban sedang ya gajing toket khnang bakito ki badon kiti hakate gajing ja kin syakam bat bakate ga samla ka bala klat bat ki bahayi hasam jongka kinyo ya gajing bishar ka bahok